Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ki pulit jangka Kochi Harbor Police kila kemno uwei Bri U ubana Kozi Kode ubala tip kyrteng kum Mujib Rahman ubala Kamro ialade kum uba trekam ha Prime Minister's Office PMO dakaba phone ya ke Kochi Naval Headquarters kabadan hajala Kerala ban kylli haei kadan ka jahat kit ling sun jongka Navy kabala tip kum ka INS Vikrant hakapor ba pentrekam ya ka Operation Sindur hadin bala phone uni Bri U kala lek ka jing ujor ki he ka Navy syaki pulit ki bala penlong ya ka jing tokit baroh la pengat ya Rahman hak kendon section lai sepakat kendai ar jongka BNS ki pulit kila shem baya uni Rahman da ka babot ya ka landline phone number ka bapendan kam baroh menta udang don ha ka jing sha tokit baroh la shimkhia ya kani namarba ba ula bandai Bri U uba persya ya kari India haba phone syaka Kochi Naval Base haka por kumba khandai baje menmit haka khandai terik jong new banai ula ong baga kyrteng jong u kadai ragavan tang bala suba ba uni Bri U udan ya ka jing thmu ka basniu nakaliang ki bahayeng hasem jong u kila ong ba Rahman umdai ubah biang ka jing perkhat perdan baroh ula shitom na do usem ahaja apwei baroh ba ula phone na kadau bami bon ki khubor ki bathok baka INS Vikrant kala set ya ka Karachi port ka jing tokit kadang lech sakmat ban pentikna ya kani baroh balada udan ktine em da ka bay trei lang bat kiwei